ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Unong elam jong ka sur kinong maulai uba donbok lang karlingdo haka nyotrik ubna nailur arajar arpuwei ula sanga tenge yo uba renikton lingdo tongkar da ka boong ba ula bu shwa ya ka shuki hakmat ba ya ka jet benreu shagin kani ka jingkan tho jong uni nong elam ka sur kinong maulai kalong hadin makawe ni kilat pathai khubor online hapo kani ka jilla Meghalaya kala penmi ye ka khubor ka bala pentip ba uba renikton ula kentaj ban soy ye ka shithi bala IT de ka sur kinong maulai ya ka bakila kerpat ba unya sa ya hapo ka dorbar senrai jong ka yeng dorbar thau ain kaban salong nadu ka shipho tarik ubnai nailor arajar arpuwei halor ka jingdawa jong ka ni ka kenhon ha ka baya dei bat ka jingken no siat yap jong ki pulit yo unong yalam barim jong ka senking atiar hanyo trap National Liberation Council uba Cherry Starfield thank you ha ka jinglai khanra ye ka yeng sa jong u ha maulai kanton masar ha ka step perngap jong ka khatlai tarik ubnai nailar arajar arpuwei shushu ba karlingdo ulo ongru ai baki pajba nong song jong ka mau kerwat constituency kin sabishar hi daladi la ki kwado nong mi khman ubabu shwa ye ka shuki hakman lani ki kwado nong mi khman ubabu shwa ye ka khia ka shon jong ka jaj benreu hakman kaba susi kelong ba don ki amali hakla puitrik ki ong bangin take up yakni matters very seriously but ki ong ba this state of incident nginom lak ban accept katak di jingkran joki life with trick ki ong bang nginom lak ban deng ni ya ka killing dan ni jing shat khat jubor jong jing im jong ba cheres hari menen ka ski bade kum bang ngila ong nak sur mulai ni ko ba i ka tru kola jong wei pu wei amle ka chat ben rew lani jong barok life sangut ki amle ka chat ben rew mano balong concern sya ya ka yap ke im jong ben rew mano pade kita ki bom sim kia te andang ngila rung ngila ikndo bad barenik ton menen haji sya bad ngi menen i ong ba ngin sai ikndo bad ka RDA kepada ka kenhun sundop lang bad kaya UDP te henrei kalong ka bakendet man yo i leng ba kita ki WhatsApp mo balasar clear menen macam bau wong ba nangling jom barenik refuse ukentai bansoy ya kene ka kon ka ban naliang jong sud no mulai ngila tembet de hang ni kum ka sud no mulai masngo ban ong syakituki elected mo na ka constituency ka bo uni rong ba dong na po mo kruan ba de hang ni penyu i yau breu ubala bo nengkong ya ka syuki hakman ya ka jaban breu dia tinginom keren than namar ba kani kadi ka kam jong ka mo kruan lani ka konstitusi mo kruan ai ba kinum mo kruat hi kin sngot ho bama phi lene mangi ni kwa ye ki breu ki ban le ban bo shai ka shuki hakmat ne ni kwa ye ti ki breu ki ban bo ye ka jat ban breu ye ka khya ka shon ye ka yap im jong jat breu man te ngi smusi sisa ya ka to ka statement ka bang lai i ye ka ba ba renik tan lingdo wei ni ki MLA jong SPP ulah clay lan ni ulah keren link ba ki social media ka bang lai imnam stam de ka baar ngilai kendo ro ya presiden jong UDP ba men pa lindo ngim pat so tho so thau ka doni ka jingkran ni ka bang ngim dak sai ba de henrei tang wei ngila de kren sai u ba ka UDP kalong kum u mau krom la ni mau pa ya ka yeng MD kayu dipilih singgala benong balada ong ya ukunat sangna konat suma syong pun syong lada yang unian lada pabar skor uham berskor kum uno yelam hak juga por speaker lada pidang sisa utau no mikman ubasngo bat ubadon ke jingdong jingthar ya ke jingjak belajar sek khalai tere le ai namar bang ngilayo jujab kan sadon ke kabinet meeting jong hi le ai what no mai bayi kan isu kabarin ini debate ini table hapo ka session kan long ka embarrassing government jongpi lada ini isu berat kenlej ban ya buntin hangkai ko assembly ni kwa ba assembly pinchna
tahu ikan dai ba pilih yang nya tang mam ta ki kap suspend ya kini ki bulet ki blasiat breu tinggi scam ba sai sisien kumbong ma kapor kadang don ba kini ki MLA kin kala ka bomon nada phim kala ka bomon ngakentu yo pai ba jungari ling ba ki konstitusi ba phero pha soma mak ya kini ki MLA ki bala long against pa ya kasur jong no mulai na marngi hi kum sur no mulai ngem shomna dawa ya ke bom hok ngi dawai ya ka ban yo ya ka bishar ka bahang na marngi sutho balada 4 jam suspend ya kini kitab cops kata ka justice lan kata ka bishar hok khoi bishar hok kanum dan tilar ban yo ka bishar khoi bishar hok dan kam sha ban suspend ya kini ki armut ki pulit opsan bat kum joro lada lala ban suspend ya kini ki tap kap opsan ngangai scam ba kini ki jingja ban leksiat pet yo breu bapang bastom ban leksiat pet yo breu ubra suba ba udon kiti hang ne hang tai ki kam kan nom jasho kan penkin det no bat ba katerut kesmeri lese kan la ban ja no nak rempe yang ki kon khasi har